Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Kinong risniang nakathan bhoirembong area man tagasngi kila pelong ke jingyalang ha bhoirembong banya phaliu jingmut igi jing e ki bakum kinong ri jingri kile kendu ha katigasngi kinong ri jingri kila pan jingyarap ni kinong yalam jengka Hill Farmers Union banyarap lang ya katika jing e kabaki ya kendu. Kumta ha katigasngi la yadon lang u General Secretary jengka Hills Farmers Union Senkmi uba Alphenbert Carson Tiu bad u General Secretary jengka Ribhoi District ba Penshai Mashering bar ki para dekot na bhoirembong blong. Kinong ri sniang kila pensngo ba gajing syaknyot haga dor badi sniang ba gajing bamla asyu ban penya yo kum hagis nem balalet kala wan ra gajing e ye kinong rem bar kinong ri jingri ki basyanya ye ka bay school hagani kakam. Gajing bamla asyu ban siwi karam na ni kalun na bang ka penduk thia kinong ri jingri bar kinong rem. Gajing rem ka bam skop sniang ki dawai deshin bar gajing shitom ban penhe iki sniang namar ka klam kabawan kari-kari kani kalakta shisha yu unong rep uba imsngi ha gari jingri. Kumta gani ka meeting mentakasngi kalarai banit ban pensngo yu kini gijing e syaka sorkar lingba minister jongka animal husbandry but veterinary jongka sorkar jila. Kumta ginong ri kila pensngo balada ka sorkar kam yarap hakum kani kapor baki ya kenduk jing e kani kan penduk mensim ya ka ying jong unong rep bat kan poi kapor baki hap wat ban penpep school no ru yala ki kuat. Te hak benkong syap hi nak yang jongi kum kinong rep hak bede bat ki snyang ya kebangi lari isngong uskadai e ya ka ai kebangi keduk jing e baros kata ngisukun tang ha lade shmet shmet te kebangi sngo ban penpau kalong lese kum ka jing shai ka wei ka bal ayengi hak ni kapor ka jing kerman kebangi yo jing tip badai leng ba ki don kinong yalam ki ba nak yang jong ka HFU mo ka Hill Farmer Union ka baju kersian na kapor sa kapor kinong rep haka badai bat jongi kum kinong rep ya ki snyang ya kebangi syam jinga shikadai haka ni kapor kum ta hi ka jinga serlok jong ki paralong kemi nang ta ka jinga kenduk jong ki jinga ut haka kenduk al tisengkin te kum ta hi la ya yo ka jing tip badai leng ba ka jing don jikermen leng ba ka jong pi ki nong yalam jong ka HFU kum ta ngi sngo banai ka burom leng ba ka jing lese kadai kajing kaplan ka jong blai na kamta ka jongi ki ba don sakane ka than khamtam kinong kendong bopli ka ei ka jing e ka bangi kendu akane ka kapor usnem ba menta khamtam na kamta ka snyang ya ki snyang amdon syu tang kinong thit lane kinong keli mo ba hakano ka rukom ba ki ngila ban di ki te kata ka daw hingi nginom la syu ban kun lese ban ong si benta ka ka la poi rendang yangi namar ya ki snyang la long bandi andre ka ai ka baja hadu menta tang nongwan page nongwan pandor don syu kata kadai kalong yangi ki basyong basa akade kisnong barembong kumba ki la tip hi kisnong barembong kalong ka ba kham sentar mo andre ka bangi srong kya shikat dai pan ba ya ki perlok ki ba bun ki ba yo ka khubor la sharum shaneng ki ba syong nong snong ki ba marjam jongi ka jui ka jingut jong ki khampala lese ki ba kham shikandong lele hadu ka no ka jinge e ki ngiwat hang ne ka chaka jongi ngim nom don chu ki nom don chu kinong wan wat ane wan page nyang kum ha ki por ki ba la le te na ka daw hingi kirpat lese ka lat kalenti ka jingwan ka jong phi ka long shibenta yangi ban ai mensim ban kershan yangi te kumta kam ngan nakalyang jonga hai kum wei unong rep ban ri jingri nga kentu khamtam ya ki para nong rep ri jingri kisnyang bakim dei ban syuhun ban syui tang kani kapor ngakwa ban kentu dadu kam don kam sim ya ki kiru kin nom skun ken re kin shim ya kesenjam ku bangi ngi yo ban penpau kani kapor lengba ka jongpi kum ki lengba ka seng ka ba jongpi ki don hakani kapor ngi yo jingkermen kiru kin yo jingkermen ban kersan lem ka kti ka diang kti ka mon mo lagi samla lagi long kemi ki long paru ngi khot ngi wer nak liang jonga ko wenga kwa ban pau tang kata hai wa ngi yo jingkermen da ka jinge telilang desibun Terima kasih ke lai tarik sautrek benai balai arja penrio i nongrep jong kathan ribhoi pakistan marjan ki lumlang ne po bherembong ya wi ka daw jong jing e bokong san ba kata ka jing e kolong ba ki bu ni bodon ni ki ki ya risneng handai menta kumba dadum to snem hi ba mdon shu pathiet ki snem ji bat ki pathiet ru lawan thiet ka do patat padahal wat ka daw kolong ba kelabun plat ki snem ba wan ba rong jela pat kinong dok senang kim thit su senang jongi ki thit no senang ki bawa nabar
Pat susu ru kador ka bagi judi boros kata te boyong ka dei arspa sanho sobsan ro arspa 10 kilo pat mentas sang sispa 10 kilo te kini ka jike klar dei ka jike bakhrawi ki nongrap jini khamtam ni ki nongrap jini ke bakarsan ya ye ngasem ya ka jinang start ko lemba kam rijri tarau ni lamba ka de jelang ki kwa ban pentip ki bor jong bahalo jong sarkar ban yarap lem ban te lakam ya ka jong palat jong siang berabar pat kumjuru ban kentiu ya kador jong kanika dor seniang bako mengicit seniang tangicit saus pak berkau kilo kan bakador bagi dia pak kalong pelat benda kabar seteng kede ke weni ya jom ni kenong rap hagi dikit han dan ke harim bom pak stong marja minta kasih kan ka jalang gila yarai pak benkong kolong bangilek bannya keduk yo minister jong ka veterinary ban thu hi ki jinge banyi keduk bahag ding ngin dan ka to ni ki mat ke bokongsan kawe kolong ka jing herdor palat kabar kolong bantik lakam ke jawan siam lebar benda pikir bahwa kini siam balumbar lesi ke wara ya kadau jong jingpang seniang ko molong ta ke bun ba seniang ki thaj bi ki pang ai kadau kolong lesi ba kam chumlo dan ke jing pikir na kaliang jong ki bor sarkar ban pikir ba ke jing wat jong ki siang bora ya jingpang bai kumjo ru ki dawai ki dasin ke biang ni empat yo ha bade kumno banyada na jingpang kini ke jingpang klam ka kolong besar ta balada kini kaja kabut kini ke jingdo no bakra kabama kalong bayu bakinorep di kimtri asu benrisniang sem kimtri asu benrisniang kasora ajke khayo korro jingki nongrap ba haka habede bagani ka phangalong bangi khod ekani meeting bangi la jinjar balat benrisniang mar bangi mio ekador kamur ka babiang bat ba ngiso jinjar bandi usnya kini kisni ba mentangi ki kendu jinge bat haide ba kador kamur bat ka jingkot jingkhya jong kasniang habede usnyang la de bendino mentau su sa bihasem kumno ngin subu ka bam ngna hab ai susu yo ka jinglut ka kata susu yangi ni haban khodi ka meeting mat snyau shafi ki bor ki bahalor na ka jing kerpat barit jungi ginong risnya menshua ki thid ha ka dor arspa san phosh kilo menta ki thid chispa pra phosh kilo em kam de da du menshua ka chulong ha ki ne ki snem ki ba men khandiat e menta hi kaba pelong yangi ban luma kani kasngi ya igwe pigwe ki para nongri mangi kendu jinge habede bande ki snyang jungi bat ba kumno bangin la ban seng ta ki gam la jong hala ki jong ki kejat ki jongi kham tam bangi long ki nong kendong ki ba duna ka jingnang ka jingstan ki kmi ki long ki badon la ki kper ki pra ti ki habat kristiani la ki jong ki kun om bangin yo ki kam sarkar hendrengi haban yang la ki jong ki kejan ngi prisyang ban ya rap to kata te habede kata kalong ba ka kala poi harndang yangi ka ba kungsan kalong habede bat kisnyang bangi kendu jinge ba ngimyo ka dor ka mur ka babiang habede bat ki kun ha ka jing pule ka puthi jongki ka long ka jing hanglat habala de ban rino untuk tagi benai bala de ban dino kisnyang ban thit kot re ki kimi ki chen jing ba omla bende ka dor ka balak penlut ya tau snyang ba ki apsa ha ki benai ki ba ki lari tershiter kimbang se ban ya kendu ban wan syakmat ban khot ban werlang ya baro gi para nongri jingri ban pensneu lang gawe ka sor syapi ki bor ki bahalor da ka jingkerpat barit jungi kum ki nongri jingri ni nakaliang kahil samawinyan ni la syakot mentagasngi ha ka jingyalang jongki para nongri jingri ki baris niang kamtam ha kini ka bahir rembang blok area kajunglum hi jongki nongri jingri mentagasngi banya lumlang hane po bahir rembang amar ba ki kwa ya kaban pensngau ya kata kajing ka ba ki kendo kajing ka baningkong ka ba nilai tai ya kamat kadai ba usniang ubaki judi aspa sanpau aspa sabusan tingka sikilo menta kiyo bandi tang sispa prapau kadan kajing knyat dor te kani kalakta ikinong rijengri namar ba nadu u skop ru ularam kajing bam sniang kabarem nangta kadawai kadashin khamta makini kipor kabun baha kani kajing pang klamro te kini kisniang kibalalong pada bandi mentala da ban cui sa po sem ban besar si besar hadu banayo ya kata kador kaniru kalawara kajing e kabakrau yaki nongri jengri te de namar kata kadau ki nongri jengri mentagasngi da kawai ka sur jongka jingkermen kila khot yangi kum kinong yalam ki bangi donlang mentagasngi ban snap ya kajing e kajongki bat karai hi kaba ngi layo ya kaban ban shim mentagasngi lingba kani kajing yalang
kalong ba ngin salit ya kaban kendu ya minister jong ka veterinary nakabenta ban pensngau ya kini kejing bat kaladan ru kejing perkhat ba hakani ka meeting metagasngi ba kadan ru kejing duna hakidawai kidashin bat ru ka manpower hapo veterinary nakabenta ban ai kejing syakri ya ki pa nongri sniang te dei namar kata kadau ka jing lum ka jong ki nongri jingri hi metagasngi kalong bagi kwa ban weng ya kene kejing ka bagi kendo sakawai ka bangi sngokhia ba kalong ba ki nongri jingri ki shania ya ka bai school khon ha ka bagi di ki sniang jong ki dala de kapor te kaniru ka kta ya ka yeng ka jong unongrat namar menta umla shu ban siu ka bai school khon namar bagi sniang jong ki sakut apo sam sniang bat sakawai ru kidan ki sniang jong ki ba kiyap no hapo sem namar ka klam sakawai ke jing kalong ba kilapan sngoru kadi ka bas ngau khia ba baki nong rep kimla shu ban siu ka loan ka baki shim lingba kani ka loan ka baki shim na ki bank nang ta na ki riu shimet khamtam na ki bahayeng ki basam bakani ke jing mamla shu ban siu ya ka loan ka wanra ka jing sneu ka jing pat hayeng asam bat khamtam ka jing yo ki phone calls na ki bank na ka por kani ka wanra ya ka jing ka bakrau te dei namar kata kadau ki nong rep kila shimru ya karai balada ka sorkar kamla ban yarap agom kini kapor kila ban kenria no na kani ka kam ka ba kili imja baro shikata te kani kadi ka jing ka ba ki nong rep ki nongri jingri ki jongi ki kendo bat kumtang in sara ya kani ngin sara ya kani ka memorandum ban pensngau sha minister bat kumju sha ka sorkar ba ka dei ban shim ya ka immediate action na ka benta ban yarap ya ki nongri jingri ki be kendo ya kani ka jing te ngingit kam ba ngin sapan appointment no minister but would respond ya kani ka jing ka ba kinongri jingri ya kendo khnang ban la ban solve ya kani ka jing ka ba kinongri jingri ya kendo kani kam dia tang hapo bahirmbong kani ka jia sapo west jentiaru kinongri jingri kila phone yangi sa west kasihil ru sa south west kasihil ru bat kani kala long salansar ba dei namar kata kadau isngo ban ong ba kinong rep ki penpau ba kani ka kala poi harandang ban idon kam ya ka jing yarap jaga sarkar